don kaktian ke basnyau tenat bah ke bongkum ne bah ka jingyat lenti jongpi ha ka jingim jongpi kemi beniak bah namar ha ka trai jong to ka jingking jong ka jiro ka ba phiyo na ke biru ka don ka wa ba jong ka jing senang ka bakrau ba kulble ye phi ki perlopi janga manga ngade remingson bamon bat sajusen ka pedang sobhai bi po jong ne channel jingi langba jong ne jing tho na ka ba langkor em tagasngi laong ba hisen ha ka be ka pon don uwe usim bat uni usim ulong usim babhawa udon ka bensim jong ka jing isen yaki bru yaki pait lang ki basa hapo jong ka taki hima jong pat man lagasngi nando ka porshi phau baji haduk hatwe maje mansngi uju ailat yaki taki bru jong ka snong jong bakin kendo yu bat unu bru ubawan ban kendo ya usim u ayaki yaka jing ai songba ka jing ai songba kala bande dak pisa kala bande dak tiar gitar kala bande dak ksiar bat kumta ter te hagawe ke si kat ba udang shong kumta haga khat jongu bar kita ki beru gedang abda ulanya ban kendu yo si bat haga ta kapor uyo ina jangai ba yo we unong krong uba shong haga ta kalan uba ap ban yo ban ye kendu yo si usim haba yo i yo uni unong krong ula isen ba yo bar kumta ula pha ya kita ki shipa jongu ban yelam yo to nong krong ban wan kendu shwa yo si bar kumta la yelam yo ta unong krong hakmat jongu si usim anda ula dap ban ye kan bar uta unong krong usai ya gawe ka pisah kepada ka kesiar bat uai ya uta unong krong daga jing thmu ba uni unong krong unyo ya ka jing im ka bathamai unyo ya ka jing im ka pasuk bat ka bakamen langba jong ka pisah kesiar uta unong krong haba uyo ya ka kesiar udap daga jing kemen bat ulej bat usyong biang haga ta ka jo ka jaka berkat ba udang syong hang ta ukenting ya ka pisah kesiar namar ba ukmen umjuyo i kum ka pisah kesiar menuru haga jing im jengu pat haka taka por kat ba unang kenting ya kata pisah siar kumno kata pisah siar ka light bat ka hap nak ti jo bat ka hap hapo jong ka we ka nala ka bat jeliu hangta uta unong krong ladap daga jing babe ya kata ka jingle jongo upar syang banwat ya kata ka pisah siar batla upar syang kat nuru lap ya kata ka pisah siar usim usupet ka ya ka jingle jong uni unong krong pat uyo i ba uni unong krong ukhusla namar ka jakno ka pisah siar jongo parus mula hukum yang ya kita ke menteri jongu bakin ai biang yu sagawai pat ka pisak siar Henry hakani ka sen ka baar pat uklam kenting syu ya kata ka pisak siar Henry usut thap ka hapo jang pla jongu Henry wat la kataru uta nong krong shem la kaman ulai biang ha kata ka jok ka jaka pa hap kata ka pisak siar padu persang man wat biang ya ka haba upet ka ya kani ka jingle jong uni nong krong ula perkhat ha kata ka por imat uni nong krong umpat hun tang kawai ka pisak siar Tarai nara uyo sakawe ula hun kumta ula hukum yang ya kita ke menteri jengu man aya uta unong krong sakawe pat ka pisak siar uta unong krong haba ula yo arteli ki pisak siar ula dap da ka jingkemen barus ula tarai mementa uni ubru unam kuslai shu unam wat shu ya ka tu ka pisak balaja Henry uni unong krong ula le biang hagata ka juk ka jaka ka ba ula penhap ya kata ka pisak siar bar ula stang ban wat biang ya ka sachisi ubayo i ya kane ke jingle jong uni unong krong ula pha ya kita ke menteri jongu ban yalam ya uta nong krong hakaman jongu barus ula keli ya uta nong krong ba menne ha kapor ba mewan hang ne ngai ba melong ubriu basuk ubakmen hadi nang ta ngala ayame ya ko ka pisak siar mela penjaya ka Henry ngala ai biang ya me da ke pat ki pisak siar balai mempat hun balai mempat sup ta nong krong uang ngabunut ya kata ko siar kepala hap menne kane ka jingi thokana kam dei chapang utau kam dei chapang utau nong krong Henry ka dei ka jingim jongpi pat jonga haka jingim jongi ublei la aingi si bon ki bangin kemen bangin hun bangin suk Henry ngi wat ngi bunut ya kita ki bala let no haka jingim jongi ublei ula aingi ya ka lenti bangin ya haka jingim jongi ublei ula pli ya ka jingkhang ka bathamai haka jingim jongi Henry bonsen hakata ka jing khemi lenti hakata ka jing pet jongi ya kata ka jing khang ka bala khang ni klet ban pet pat ya kata ka jing khang ka bala pli haka jing jongi kumta ngi de ban hun ya ki ba ublei ula ai haka jing jongi ya kita ki bala lej ya kita ki bala jia ki mat lej namar ladangi khuslai than ya kata ka siar ka bala ja haka jing jongi ngin omla ashu ban ya lekmen bar kita ki siar ki bangin don hakti jongi kumta kelet no ya kita ki bom de shu ki jongpi Henry men penban ya kita ki badai ki jongpi namar ladangi bunno than ya ki bala lej no ki bala ja no na ka jingim jongi
ngim la syuban kemi ya kata ka jingkemen ka ban saap yang i haga jingim jangi sajusin kumbanga jong piman lagi por im ya kata ka jingim le ya kata ka kamba pinlong ka nuksa ka babah nakam ka jong kuwe ngim sa kan doi pi haga we par ki video tar hadu kata ka por bye bye stay safe